Sa bteng ang. Long, ngan ong kumne te, namar kano kano ka kam ba u briew u trei mo, u ïaid lang bad ka karta. Hooid. Te ka karta shu bud noh mynta. Ka jingpyrshang ban nyngkong jong nga ha kaban tep kam. Te u ïaid lang em. Hooid. Kaban nyngkong ha jingpyrshang ban nyngkong um ïoh ïa ka kam. Hooid. Te ka jingpyrshang ba ar dang don. Hooid. Te katu ka karta ruh ka dang shah te ngan ong kumta. Hooid. Ka dang shah ïa u briew ba un apply kam. Hynrei wei ba katu ka jingpyrshang, ka jlep shi jlep. Ka long ka duh shi duh te ka mynsiem ka jlep noh te. Hooid. Peit ngan ong ïa phi namar ba u briew ha ka jingïaid lynti jong u briew em. U long kumne u. Ym dei ba u mad tang kawei ka kam. Kumba nga kren naduh mynne mo. Hooid. Te shu bud noh mynta apply kam. Nga ïa lade ka target jong nga mynshuwa ka long beit. Lada nga apply kam nga apply beit tang ïa katu kaba nga kwah. Hooid, ka dei. Te hynrei i don em itu i khyllipmat ba kat jin da poi katu ka kam kaba nga ong kumtu kaba long specific te kaba long kyrpang beit itu ba nga kwah tang ïa katu te. Hooid. Te kat jin da poi ka biang katu ka por ban ïa apply kumtu. Lada wan mih ki post kumtu. Hooid. Ki post DSC, ki post aïu kumtu. Ngi pyrshang em. Hooid, ka dei. Shu bud noh mynta nga target ban ïoh beit ka kam pulit mo. Hooid. Kumba ngi ïathuh ka jingshisha kaba jia ngan. Te kat jin da mih biang kitu ki post long ngi nang pyrshang shane shatai da mih kam nonghikai kam ei ba lait kam nonghikai kumtu. Hooid. Ngi pyrshang em. Long ta rukom te. Te thik ka jong phin ong phin kren ïa kata nga ngam jylliew shuh sha kiwei kiwei ki bynta. Hooid. Ngan kren tang ka kam bad kane ka jingwad briew kumba ong phi. Hooid, ka dei. Te kane ka jingwad briew. Te kum nga ban shu ong noh namar ba wei ba ngi duh noh katu ka jingïeit ba shisha te. Hooid. Long ka mynsiem jong ngi ka jlep noh. Hooid. Ha ka jingïeit jong nga ban ong noh. Hooid, ngam dei shuh samla mo. Hooid. Samla pura te ngam dei shuh. Nga la don khun ar ngut. Hooid. Hynrei nga khlem ïa neh, nga khlem ïa shong bad ka briew. Te ban ïathuh khana ïa kata em ba dap ngan shu ong ïa phi namar ba bad ka briew nga shong tang 4 snem. Hooid. Hynrei ka jingshong jong nga marwei mynta ka la poi 7 snem, sa ban dap 8 snem. Te ngan kheiñ eh katno kata ban ong la bun kaba shong marwei te. Hooid. Te katu kaba nga shong kurim ka long tang ka advertisement. Hooid. Ka long tang ka entertainment mo. Hooid. Te ïa kata kheiñ ba nga ong wei ba ngi duh noh em, ong ngim sngewtynnat shuh te. Hooid. Ngim sngewtynnat shuh. Hooid, ka jingïaid lynti jong nga ine i 7 snem kam dei kaba nga shu ïaid thylli. Hooid. Nga don ka jingpyrshang shane shatai, shane shatai. Hooid. Hynrei kawei ruh ngi hap ban sngewthuh ïa ka jingpynïaid ba na jrong. Hooid, ka dei. Phi lah ban pyrshang, phi lah ban ïakynduh 100 ngut ki briew ha ka jingïaid lynti jong phi. Ha kaba ïadei bad kine ki affairs mo, ki jingïeit mo. Hooid. Phi lah ban ïakynduh da ki 100 ngut. Phin ym shem kawei ruh kaba biang ïa phi. Hooid, ka dei kata ba ong phi. 7 snem nga la shong marwei ngan ïathuh ïa phi. Hooid. Te phin ym shem. Te phin pyrshang ban ong ba phin ym pyrshang kum u briew phi pyrshang hi. Hooid. Bad lada phi pyrshang ruh, lada kam dei kaba pynïaid na te na jrong phim lah leh ei. Ka dei. Tang ha i shi khyllipmat jong phi em, kine ki khmat jong phi ka mat lah ïa phi. Phin ym ïohi shuh katu ka briew, phin ym ïakynduh shuh katu ka briew kaba phi ïaid ruh. Hooid. Nga ba la mad ïa kata nga la tip. Phin slang ha ka jingsngew, ka dohnud jong phi kan don ka jingsngew diaw, kan don ka jingsngew mong. Kata. Te ba bun ban shu ong noh shi khlei shi kyntien mo, ka long ba ka bha ban shu hun. Teng teng ka dei hi ban pyrshang ïa u briew. Hooid. Te hynrei ngi hap ban sngewthuh lang kita. Haba phi pyrshang phim ïoh ka mut ka long ba kata ka jingpynïaid na shatei ka long ba ka khlem plie ïa phi ka. Hooid. Ka dei. Ha ka shi khyllipmat kumba ong nga ïa phi, shi khyllipmat kumto phin ym ïohi shuh katu ka briew. Hooid. Bad la phi la ïakynduh. Phin ngan ïathuh ïa phi. Kine 7 snem. Katno ngut nga la ïakynduh, nga la dep ïathuh ïa phi. Te nga ïakynduh iwei i kong iba long very close bha. Hooid. Shu wan da janmiet, da mynstep, da ei da ei shu wan kynduh bha ïa nga. Hooid. Long shuh te ban ïa jngai. Hooid. Te nga nang pyrkhat ba kane ka la dei beit ka lad kaba ar ïa nga. Hooid. Hynrei paralok, tang i shi khyllipmat, tang i jingbakla kren. Hooid. La jah shano, la phet shano, la mong shano, la ei shano, la ïoh ki daw kiba la phu jait phu rukom. Hooid. Te shisyndon phi ym ïohi shuh katu ka briew shano la phet.